Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Joint Action Committee ki khon ki hajar jong ka hima soyong ha ka khandai tarik ubanai naitung arhajar arpuway. Kilalaj ban pensisya hakamat katanat elaka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bakasnong nongwa bat mautamur kibalong ki artali ki snong ki badang ha apo ka jingya ka jiaput hapdeng ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam ki dai ki badang ha apo ka jingsenshar jong ka hima soyong. Habaya keren bat kilat pathai khubor uba purni star shabong ubadai chairman jong kanika committee uliatho ru ba ka jinghap jong ka snong nongwa bat mautamur hapo ka hima soyong ka longru lingba ka jingpan bana bala pha do secretary ka sarkar pedeng ha ka khat sautri ubnai nailur khat praspa anyo punreu ka ba aibor ye ka hima soyong ban pet ye ka sanchar khadar jong kiniki artli ki snong bat kumjo de ka jingtho bala panmi da ulat jong ka sarkar Assam hagisnem ki ba kham menshwa tika jingwan jongi mentah ne ane po sunsun kalong bagi wan bu yang ane ka jingtho habai dei ba ka nongwa matamur yi ba na kaliang sarkar Meghalaya mentah kalaya sakmat perkre ye ka jingdon kam ban penbet no yakut usam hapdeng ka Meghalaya ba ka Assam tika nongwa matamur kanongwa ba ka matamur kidei kisnong ki bahap ha kalis hakikat atli kilis ki ba ya ka japut ka ba na kaliang sarkar kala itu mental pun bersnap tika ka ba skukian ang jongi kalong ba na kaliang ka sarkar kamla ban pensya ya uput usam jong ka Meghalaya kadau kalong ba omyo ikot slag papiang tementara sini na kaliang ka JSC ngilawan Soviet daki jingtho ban pen ba ka nongwa motomur ka hap apo hima soyong te ya kane ka jing long try jong ka hima soyong nya hima nongwa motomur kadai na du usnam khat paspa nyo kusau haka ba ka hima soyong kelapan skam ya ka hima nongwa motomur haka jing don lang sadaship jong ka hima nongwa motomur bat ru bat kinong song sinong te sagway pat ka paskam ya ka jing long try ya ka hima nongwa motomur da ka hima soyong kadai halor ka notification kalapan moy da secretary to the government of India ha usdam kraspa nyu rew kane ka notification kala aibor ya ka hima soyong ba kadai ban thung ya usada ship jong ka hima nongwa motomur bat ha kaju ka poru kala kedau ya ki pu isam kenang ba kane ka hima nongwa motomur kan long ka basai ka jaka habai dei ba kane pu sam te sakwai pat ka jingpan skam ka lor ka jinglong trai jong kane ka hima soyong ba motomur ka dei halor ka order ka bambi na gubernur jong ka Assam tu ki por haus nem ka praspa pra te kine ki jingpan sha bar okhat halor ka jinglong trai jong ka hima soyong ni ka hima nong motomur na kaliang jongi ngelawan ban subit ko sosial bat ya kane ka kopi ka ba ngila ai po ya milaka in charge ngilaka in sobiet ru ha in ai kopi ru sa siam bar kunju ru sa chief minister jong ka Meghalaya kenang ba kina ban ya sakmat ban penbet no yakut usam deng ka Meghalaya ba ka Assam na kaliang uyam in charge ilaka ular yang ni ba un sipya in kam kata kadai kubai kalong ba uang ba mantang ilayo ikut islah haji sya baru cerita yim padon ikut islah nang takadau om patla ban penbet yakut usam tementa bang ilayo ikut islah na ki himam ba per ursa nagaliang kan sosial ba nagaliang sarkar kan sim ki sejam ke ba kambiang ban penbet yakut keren syah ni kalong ba nagaliang jongi ka Joint Action Committee kun tu raja ni masoyong yim kwa ba ka Meghalaya kan ya pen da ka basu ai ba da ka basu sim da ka give anti policy namar ba ngiladon ki kot selaki ba biang na ka pareng ka ba makan skam ya kitu ki put isam jong masoyong oi tingim kwa ba ka hima ka sarkar Meghalaya ba kamju usul kan ya pen leng ba da ka give anti policy kini ki ka jong kita kilong ba ngila keren syah kan ki tho